Ka All Meghalaya Pradesh Trinamool Congress Mawkyrwat Block Committee ka la ïoh ban pynlong ïa ka First Rowell Lyngdoh Memorial Football Tournament 2023 ba la pynïaid da ka Mawkyrwat Constituency Socio Economic and Political Awareness Committee bad kiba la pynlong ha shnong Nonglang, South West Khasi Hills District, ha kaba u Bah Songdar S Kaji, u kyrtong na ka TMC, u ban ïakhun ïa ka election MLA 2023 na ka Mawkyrwat Constituency, u la long kum u kongsan ban plie pyrda noh ïa kane ka lympung ïalehkai kjat bol ba la pynlong ha madan Pynden Lyngdoh Playground, Nonglang Sports Club, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi, na ka liang u Bah Kaji, u la ïoh ruh ban ai sngewbha da ki sopti jersey ïa ki sports club bapher bapher kiba don ha kane ka dong ka thaiñ Mawkyrwat. Ha kane ka lympung ïalehkai kjat bol la ïoh ban pynïalehkai sdang na pdeng ki artylli ki kynhun, kata ka Rangmaw Sports Club pyrshah ïa ka Jakrem Sports Club bad ka Mawkyrwat Sports Club pyrshah ïa ka Sakweng Sports Club, bad ki la don haduh 16 tylli ki kynhun ïalehkai kjat bol kiba la wan ïashim bynta ha kane ka lympung ïalehkai kjat bol na ka bynta ka Mawkyrwat Zone. Nalor u Bah Songdor K S Kaji la don ryngkat ruh ki riew rangbah, ki nongkitkam jong ka MCSEPAC bad ki paidbah, ki riew ïeit ïalehkai kjat bol kiba la wan ban pynshit pynshngaiñ ha kane ka sngi. Ki samla ki bud lum, ki dei ma ki ki lawei jong ka jaitbynriew. Te ngi donkam ban don kata ka jingïatreilang bad ki, ïa kaba ki samla la pyndonkam ïa ki ha ki bynta bapher bapher. Wat ba ka sorkar India lem bad ka Election Commission of India ruh ka la ithuh ïa ki samla 18 snem ba kin exercise ïa ka mind ka jong ki, exercise ïa ka rukom ka pyrkhat ka jong ki, ïa kaba kin rai ïa ka lawei jong ka jaitbynriew. Te ym dei tang shi bynta na ka sports, ka long ruh na ka bynta kiwei pat ki jingïatreikam, ki samla ki long ki lawei. Te dei na kata ka daw ngi sngewtynnat ban ïoh ban ïohi ki para samla ba ki wan shakhmat ban pyni ïa ka sap ka phong. Wat la da ki dei haduh ka bynta ruh, hynrei ki la wan shakhmat ban pyni ïa la ka jong ka sap ka phong ka jong phi. Bad nga ngeit ba kane ka sap ka phong jong phi kaba phi don kam dei tang kaba phi shu lehkai ban shu kut ïa ka madan, hynrei ka dei kawei na ki lad ai kam ai jam bad kynmaw kaba ju kren ïa kane ka kyntien ba ki players kiba ha ki club kiba pher bapher, ym dei tang hapoh Shillong, wat hapoh ka ri India ruh, kiba mih napoh ka ri ka Bri Hynñiewtrep, ki dei ki khynnah na nongkyndong.